Shubor nakaslem jong Nong Hima. Kumba khan Ngut gibriu kila yap bat bun Ngut kidang ja Rngai ba Kynthup ru shispa Ngut kinong India naga jingshlei hakawa bhote koshi kabla Syllad Nong kibadon ha nuwakot bat Hading district kajingshlei kasdang na kibenta khaput bat ka Tibet kabala penjot bat Syllad naphang yi katukani kishnong ha Nepal. Deputy Inspector General of Police Abi Narayan Kafle ule thu akilat pathai khubor bakumba prangut ki medyap la yo ban sei na nuwakot bat Hading district katana jungo kai ka Nepal ka yethu bakidon kumba laispa prapusa ngut kinongwan jungo kai Kynthup arspa khandai phuwe ngut ki banabari bat khandai phulai ngut kinong shongshnong ka Nepal kibala ja Rngai na kani jingja bat napdeng kini kidon chispa san ngut kinong India. Kibor Sarkar kile thuru bakumba arpu Ngut ki pulit kila ja Rngai ha Rasuwa district ka armed police force ru ka petip bakidon Ngut ki pulit ki baja Rngai ki sipai ka Nepal kila let ki helicopter bandet ajingerap shagi jaka bashakta kari jingwan kansan ka jingshlei kala penjot di ki jingtei kum ki surok ki jaka penwi boarding bar ki yeng ki sem kumba tali ki jaka sam boarding kila sha penjot le thu ka Nepal Electricity Authority kabala penthut ya ka jing sam boarding hagaju ka port menteri rang ba du ka ri balendra sha ulakhot ya ka jingalang karki jong ka National Disaster Risk Reduction and Management Authority banpet bnya ya ka jinglong jingman